UCEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titos W Khan hakas nginingkong ulapan pau ba sngaw yahap satya ban khang ni kinong tray sorkar bakin bat kam hakishnong githau habakran bagila pathai khubor uba Titos ulaong ba ka kamrang ba snong kare ka basu tray mon ngobha kumta kamlong satya ka bas sngaw yahap ban khang Pi hadin ba ngalai i haki lat pathai khubor ya ka jingmi jong ka tu ka notification na kaliang jong ka education department ya ka ba lamana lani lakhang ya ki nong hikai bakin bat ya ki kam haki political party ba kum juru haki local bodies te na kaliang ka jonga kum o CM ka ba konsan ka bentak ya ka ba ngalalej ban pensngo hau education minister ba ngala airu ya ka jingtho bada ka bakdawru ya ka amendment ka balawanra da ka sorkari ha ka amendment ya ki rules ki bedai bat ki service rule jom ki nong hikai ka benta ya ka ba na ka sorkari kala dep weng ba kamkhang ya ki nong hikai ba ki ne benta ha ki local bodies ka bamut ha ki dorboshnong Tena tak daw nakaliang ke chunga ngalalej bani kendu ya minister in charge of education. Ba ka tanat kalong ba nakaliang ke chung uru ula ai ka jing penchai ba kamden ka jing thu ban le kumta. Ten rei ngalaong iu ba wat la dakaliang ke chung umden ka ta ka jing thu en rei ka notification pat ka pen paushai bat ka pen kulmar jingmut ya ki nongkit kam snong namar habangi ong ki local bodies kamut ya ki dorbosnong. Te nakaliang ke ahi ngai yang persya ya kata ba ka bom la long ban khang ya ki nong hikai bakin bat ya ki kam snong kum ki kamrang ba snong lanis ke tri snong namar ka kamrang ba snong kari ka kam ka balong mon sobha ka bom dan kanu no jing sniu jing siu bat kaderu ka kam ka ba ngi don kam ha ki dor ba snong ban yo ki breu ki balanang la start ba kinyakit ya ki kam snong kam thau Tinakaliang jong u menteri uladap ai yang ai ka jing kular ba unsa ai biang da ka we pa ka notification de se ka ban penbej ya ka ni ka notification ka balami ba ka nomdan kanu no jing suthu bakla nakaliang jong ki dorbosnong ba ong ba khang ya ki rang ba snong ban long rang ba snong keran hakikat tu ka ni ki lat parhai khubor ngong ba ka an jong ka sorkari ka long ba unu uba yo ya ka tulop sorkar kala bande no hikai kala bande winu nuru mo pion ne u grade 4 ne unu ba bat ya ka kam sorkari bala yo da ka tulop sorkari de ban long dukhat jong ka polka party kata ka long shai ten rei ban ong ban long specific tang ya kinu kinong trepat ngaso kata kam long ka ba de ban ong ban khang tang ya kino hikai lani ban khang tang ya kino ten rei kade ban long shai na kaliang ka sorkar ba unu hi batre bat ka sorkar boyo tulop hi ba ka sorkar ngasog de hi ba kim de hi ban sha bakin bat ki political party bat hagaju ko poru kadon ka jing pensngo na kaliang jong ki managing committee ba teng kadon ka jing thot ki school balada kinong hikai kia bat ki kam ki polka party tekani ka jing pensngau tele si ka education department ka pet root na kata kaliang ten re ha ka jing so jong asimet pat kalong kumta ba uno hi wade u nong tre jong ka sarkar boyo tulop na ka sarkar hi de bandan benta ha ka politics long syai ka jing ong jong ba kitu ki basiu tulop na ka sarkar hi lada dei kinu hinuru kim dei bandan kti ka bamut ka sarkar ka don ni ka hok ban khang ten re kitu pat ki bam don AA na ka sarkar ka baka siu hi ka snong ka siu hi ka balang lani ka siu hi ka nu ka organization te ko mi kita pat nga soba kam de ban khang long syai ka jing ong jong ba kitu ki basiu tulop na ka sarkar hi lada dei kinu hinuru kim dei bandan kti ka bamut ka sarkar ka don ni ka hok ban khang ten re kitu pat ki bam don AA na ka sarkar ka baka siu hi ka snong ka siu hi ka balang lani ka siu hi ka nu ka organization te ko mi kita pat nga soba kam de ban khang